Uba Adelbert nongrum Emily ka North Shillong, ulapan pau ka jing ngau Diaw Mynsiem ya ka jing sa Lymbnep ki kam ban pen khot ya ka them Mawlong, ka bala kenjo mentala pras nem tam. Uloong bawat lada la sandur ya kata ka high level committee bala lam khmat do ba Preston tensong usembut menteri rang ba haduk menta kani ka kam ban penbet ban pen khot kadang kenja jar kat ba ki jing sniu kinang jur na kani ka jaka. Ula kenok dah kebohong bagi sorkar NPP kamdon bat kampen i syaki pai ba ya kata kamon berjuat jongka ban wanra ya kejing khut jing sebah kini kenong ba. Nelor kata ulo ongkum unong mikmat pai ba udang yai pet perman halor kini kekam. Ulo ong rut bagi pai ba shi telup kidawa ban penken riak no ikinong tray Shillong municipal board ki basyong basa kini kejaka. Ulo ong rut lada amla ban penbet ya kini kekam menta kan long keberjuat hadin habot. Tebak pi kumu emale ka than mo ka bede ka jing slam kriya eki bru tham motor ke ka jing snga ko jing pi ne kan pi jing sha kalon ka jing soling pisa klampep ki pai ba jong konstituensi bar kum ju ka jaj badriu hi sitalup namar ngim sim na dawa ya ke bam long hok kumangi hikai banginya hikai hiru ba ka hok jong ki wei akan dei ka hok jong ki wei ka hok ka jongi kan dei ka hok ka jongi Takai baca tipu tham yomolong, kadai kabala sa slam ba, agla sa teng plat ni isu, tengam tip bagan ni government kabaran mentah tip kan le ne kam le, kamar ko mga pet ngahi kadai tang political will, tenrai ko muwi na prengki responsible representative, mdita jong konstituensi ni jong jela, ngangit bagan ni isu kam dai tang kajing mentoy ka konstituensi kanong kajing mentoy ka jela, kham tam mdita ni kapateng mata dari kapateng kabanwan. Maradang yang rectify yang mele correction mangi kamanta kanon gejing ka pakraw ya kalawei jong kilong dian ki banangwan timar kadau ngayo na kala na majopi press media hot an peken mau bayang kan ka government ki claim and tu lang kumu wei na preki member jong ka high level committee dekam super ngait ka kam barang is kam bani government kumong ipi ba ka basa mata ngait kam ka political will kumong na i ba la shu boteng na kawi ka por Mentala ya prasnem hadin ba kani ka government present government class enshar ya jelah tengah ngit scam kumba i ba Preston na Khuborong deputy chief minister i ai ka jingkren bang i hiru jingkren ka bikren hapo site open haba IT ya jaka jongka sarkar sha kahima kadai lor nong rim ka ba ngadon ka jingit ru balik si ba Preston yong ba kan suggestion ba katay ka jaka sa longkum ka Times Square kata ka di mong community ka bang nod but kung mga pukwa pan pawro ang ni ba ngan ban biang ngam kwa ba hani ka jala jungi ka don ka sarkar ban senshar ngam kwa ba ka honorable High Court of Meghalaya kan haban tukular on every matter on every subject matter pet ya ko ka baja ni singin tayo po 101 ru adu bakanda step in ka High Court boton borom ti ensa ui ka light of the day ban i ka ka jing solve no ini ka problem ka ba upat ba unnecessary aban face ka problem ndai kaniru ka dei ka taw ngako ban ban ini khandiat ru ka dei nganu banong bakam don ka mode of convergence mo ka jing trelang apeng ka we department mart ka daw kani ka expansion of road ka bang ya yang tai po laimer kabasang na po laimer ter mo kanika forlin ti ngai i ba kam don kata ka jitri lang department banjin na di ba don temut ka department jong ka PHE bar ka department jong kanika ngamut kanika jing expand ka surok ka badik NHIDCL temut kentip apa le ka mapping kin sotu ba hey la le ti pipeline ba kanum don kanono ka problem ka ban syukurit unnecessary ban jenjar ki ba ngam ko ban kan ni ta ka bantan ring bakong sandu ako ban kren kadai kham tam ya ka them yomolong kabang ko pan baklai kerteng ngam ko ban ong super line dan ngam ko ban ong panjibi line dan ngam ko ban ong super colony dan panjibi colony kamar kani kan send a wrong message what adu nilai i ba na po Delhi mo ki na po ka Punjab government ru kawan ban tuklar hakoi par ka state tinamar ta daw ngahi sibat kum lokal mali ngawang ini kentin ba ngin penong kambi kum ka them yomolong kaba kita ginong song bulan hangtay ki one lembaka instruction jong ka government department tengah scam baling on dikentin ka political will
namar kidei ki government employee ki basong ti chaka timut ka ngit la ka government hi ka don ka mon kai bamla when there's a will there's a way tinga sko panong tang ni kawai shan pankot ka honorable high court kadang dapat pau biang ba ya kani ka subject matter it's a heard biang ka case ka jongki but it should be based on merit tika baong merit temut ngar masih mani benta on humanitarian ground ku mga jukran ba kata judge benriu community dai kandai ka por ko ban haban kren humanity komut ba ya ki para jing thau jong blai ngimla bersyukur bintang judge benriu ndai kadon ka por ngi haban kren ru na ka benta kum ki para judge benriu tika bomut on the humanitarian ground ya kita ki para nong song snong hang te po thami molong la dong kam ban pen kerja no klem pen slam show namar ngangit ba government kanom up adu bandawan kapor ka bale si any unnatural calamities taken place hang te po thami molong le si kala banwan ka jumai ni la banwan ka jingplo yeng dan ni kala banwan ru ka jing shleum ti manu bar sim chiki clear andala dear kapor Kemar ka daw so ban jati ki nomor kate kam dei te ka nong song kam dei ke jaka ka bolalong ka proper plan ka ban song ki ki nong song snong ka bamantangi pe yang te ka dei sakum ka slom baka dei ru ka slom para ka dong ki jingma ka bakraw kemar ka daw on humanitarian ground dong kam ban weng no ma do de ki da kalenti khanang ba ninyo an panitnat ban panba bar kumbayong i sa preston ba lesing ngi scam bal da kadon ka political will jung government ngin sai kata ka light of the day ka bakin convert ya ka saka Times Square ini i bantai mo sko pan pau kum local mali manum song thai warang amdon na government warang amdon kum member po ka HLC nganyai pej perman nganyai budien lada 1 minute show collection nganong ong ba ki pai ba jo constituency Khuborjylla kinum kimilenti ngawani ban yu kechat ban pan bud manganum ko ban compromise ya syuki bat ka lawai jong kari kaumut ba nganyai beteng nganyai penembe ni ki isu hadu mandai ya kejing urlong ha ba kasngi kan wan ha ban la ban pen kriya ya ki nok song snong nak ti chaka tuwa hato ka jing kular sukan na ka por ba kan pen kriya no ikni ki basa thami molong hare hadu mata kan pat urlong to ka dei em pa jing pen bit ki ba em ko mangi pej aki por balik ngan kare ki sisa ho ngadi wei na pranki opposition henry ha bangali ban ur ban nam ki jono kam ji pai ba constituency development ngayo mo bobo ni ngayo ti kamut bangan samlo ngan sap jarno rei ki ko made kadon ka por ya ban yaro e government ha kale baba kadon ka por ka de ban kanto ban criticize government ru ha ban de kata ti kani ru ka de hi ka bang scam ba kanum pen scam ya tak jebut pakhat ji pai ba bong ba kani government ka chupen biet tengai scam gumbai sa person yong ba shen ngin sa yui tingin up community bang yui no cloition but within this tenure kabang ikwa bani bakani ka them kani ka kam jo them yu molong ba sa teng la slemba la ban khoi na